The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïong Rim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. The next-gen Tata Tiago. Dual-tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Take kumki kaliram, hagador kubajam, taksao point rewlak. Just wow. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. อย่าคัดมโนบายเอาโดยที่มันขัดมโนภานี่แหละกำKawai ka Trok kit Dewïong kabadan your registration number ASO1 EC 8401 kabano arsot bat kala Khongpong ha Mawïong hajan megofet katkum ka jingte balayolum kani ka jingja kala jaha ka miet singi ublay Henry lalap ya ka Trok dagi nonglet nongwan ha ka step singi ningkong jong ka arpsaw trek unailar arjar penrio la yathu ba ka Trok kadang kit yo Dewïong bat kala Khongpong ha ka binta jong ka surak ha Mawïong ka bawanra ya ka jingkeli ka ba kraw syapang ka rukom kit Dewïong bat ka jingpenya ya ki Trok kit mar ka jingkeli ka ba mi kalong hatu ka ni ka Trok ka don le em ya ki kot kisla ki ba biang ban kit yo Dewïong hatu ka don ka jingbet ne ki tanat sorkar ki badai pet ya ka jingya yo Dewïong bat hatu ka Trok ka yo ya ki jingbet ki badon kam ban kit yo mar kumjuru kadon ka jingdon kam bantem la ka Trok kala sa pej bnia ne em shuaban mi ban ket yau Dewïong bat la ka jingya jongka ka longkat kum ki kendon ki balabo de ki tanat badai pej hadu menta ompala ban pen scam la ka jingja ka dei nakadaw jong ka jingkya pala jong umar ka jingpen hair stat ya ka kali ka jinglong ka surok ka jinglong ka Trok lani ki wei pat ki daw ka jingte bakham bania syapang gani ka jingja kadang ab ban yo na ki bor badai pejอย่าคัดมโนบายเอาโดยที่มันขัดมโนภานี่แหละกำ Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jong gi pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei Kamde ka ba ba pinyo ka license pila ba na apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ka ba pihap pan upload ru tagi kot kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi
Pilaru banyak kendo, yang designated officers lani food safety officers, kebadan hak office terekam Jong-u lani ke district medical and health officer habarok ke district kebadan ha Meghalaya, latno tang ha is kasihers. Pila benet bet cek office terekam Jongki ke Commissionerate of Food Safety kebadan Halowa Lachumya. Nakabenta ke kot kakya kinong bam nong di. Lawan Rashapi dekat Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bat belakershan dekat Food Safety and Standards Authority of India. Smart card hayung dorbar. Sechisen, Is kata baik smart card senangnya sangka. Snya kan ka dari MSIS. Mo. Gak jingir apa saya laliang sortar, hantam ya ikut ya sutom. Ini kena hapsa dari sama. Ada MHIS card Untuk mulai karakter kata. Jadi ni kon pi hap ada medika hospital, dah hap lek pi ka registration. Kalau dah pi dengan smart card, dah sampai cok. Oh dokter dan lah ya. Yang ni kon pi hap lek operation ni yo.แต่ความกล้ามตัวครับปัญญาในพี่อยากไปสร้างตะก้าครับหลาย operation นี้แต่ว่าพี่MHIS card พี่และนี่ก็ smart card แต่ก็ทำไปเอาเรื่อยๆพี่ Ri nak bagi mon le yo yo poisa sumar ni kon. Abenda dan eksir yo sumar. Kebelah si bona karo yela atau persangkafu ni ya. Ini kan memang dia smart card. Kan teh. Ku beli bot. Mo.